Na ka jinglehsih khlem akor jong ki briew kiba sait kali ha Wah Umiew, ki dorbar shnong na ki lai tylli ki shnong kiba kynthup ïa ka Mawsam ba la mihkhmat da u Bah Herbal Kshiar, ka Umiew Mawsam ba la mihkhmat da u Bah Bantei Skhem Kshiar, bad ka Mawkynteiñ ba la mihkhmat da u Bah Dishal Singh Kurkalang, ha ka 7 tarik u Nailur ki la lum ïa ka jingïalang ryngkat ki bor pulit bad ki paidbah jong kine ki shnong ban dawa ban pynjari noh da ka Section 144 CrPC ha shi lynter kane ka wah na ka Deputy Commissioner East Khasi Hills District, kaba la pynjari mardor ïa kane ka aiñ kaba khang bad mana ïa ka jingïalum lymbung ki briew ha kane ka jaka. Khnang ban khang lad ïa ki briew kiba wan sait kali sait jaiñ ha kane ka wah bad ban lait na ki kam sniew ba bun jait. Ha kajuh ka por, ban pynneh ïa ka khuid ka suba ha kane ka wah kaba long ruh ka tyllong umdih sha kiba bun ki shnong ki thaw. Ki ophisar sorkar kiba kynthup ïa u ophisar ka Madanrting Police Station bad u BDO na Mawryngkneng, Dr. Damitheimi Lyngdoh, ki la don lang ha kane ka jaka. U ophisar ka Madanrting Police Station u la ong ba da ka jingpynjari ïa ka Section 144 CrPC la khang bad mana ban ïalum bun briew bad lada lap ba ïalum bun briew ki pulit kin kem beit. Bad ka kyrdan bad ka shnong mano mano ka siap balat bad ka shim bynta lang bad ai sor lang ka shnong nang ban lah ban pynïaid beit ïa kane ka kam ba kan long ka jop. Te sa shisien kane ka sngi kaba jop bad ka sngi kaba kmen na ka bynta jong ngi ka shnong bad ka shnong. Khamtam ha kaba ïadei bad ka kam sait kali kaba la isynei met haduh katta katta bad bunsien haba ki wan ha kane ka jaka ki wan kit da ki plastik da ki jakhlia. Ynda poi ha kane ka jaka ki theh shuh ïa kane ka jakhlia hangne bad ki sait kali shuh ha kane ka jaka. Ka long kaba ktah haduh katta katta. Te nga sngew ba na ka liang ka jong nga, nga kyrpad ha kane ka por kaba mynta baroh lai tylli ki shnong kiba la ïadon bynta lang ha kane ka sngi kaba mynta ban wanrah ïa ka jingtreilang na ka bynta ka bit ka biang ban wanrah ïa ka jingkylla ïa kane ka Wah Umiew kaba ïeit jong ngi. Nga sngew ba la bun sien, la bun sien haba ngi kynduh ïa ki kam haba ïadei bad ka kam shnong, haba ïadei ki kam thaw kiba ïakynduh na ka bynta ka imlang sahlang, ka ïeit ka ïeng, kiba na kane ka jaka ngi kynduh jingeh bad bun sien ki wan pynlong ïa ki jingsait kali hangne bad khamtam ki pynlong ïa ka jaka die kiad bad khamtam ïa ki kam khlah khlah, ki kam uria kiba ïakynduh ha kane ka jaka kiba la shem noh, kiba la leit noh ha katu snem, kiba la leit noh, ngi la ïakynduh bad ngi la rah shapoh ka ïing dorbar hall bad ngi la birsar bad ngi la bun ki jingeh na ka bynta kane ka kam haba ïadei bad kane ka kam jaka kaba buh ha kane ïa ka kam sait kali ha kane ka Wah Umiew. Te nga sngew ba na ka liang ka jong nga, nga pan ki kti kadiang kti kamon ban ïatreilang na ka bynta ka bit ka biang ban wanrah ïa ka jingkylla, ka jingkhuid, ka jingsngewbha ha kane ka Wah Umiew. Te nga sngew ba ha kane ka por ba mynta nga ai khublei shibun ïa i BDO jong ngi ba la kit khie khnang ba la wan ha kane ka por, ha kane ka sngi kaba mynta ban wan sakhi na ka bynta ban wanrah ïa ka jingkylla ïa kane ka Wah Umiew kaba long ka wah kaba ngi pyndonkam da ki briew kiba shong ba sah hapoh Shillong kiba bam ki ïadih la ki 5 lak ngut ïa kane ka Wah Umiew ba pyndonkam. Ha kane ka por nga sngew ba nga shim lad, ka shim ka kane ka kabu kaba mynta na ka bor jong ka Deputy Commissioner ka la ai ka order 144 CrPC ban khang shisyndon ban sait kali ha kane ka Wah Umiew. Te la ïaid la saw bnai san bnai mynta hynrei kam treikam. Te kumta ka la shu ïa sait kali beit kumto na ka liang jong ka shnong. Ngim banse ban ïa thil, ban ïa ai lang kata ka jingsyllok, ban ïa ai lang kata ka tei ka ding ka tei ka mon ban wanrah noh ïa ka jingkylla na ka bynta kane ka Wah Umiew ba kan long noh kaba khuid kaba suba. Te na ka liang ki lai shnong, ki lai syllok, ki lai pyrkhat, ki lai pyrdaiñ ba khamtam ym dei re bad ka Ïew Mawsam, Umïew Mawsam. Te ngam da nang ban kren shibun, hynrei nga shu batai bad ba kane ka jaka ka la long shisha kumba la batai da u Sordar na khmat ba ka la don ka jingïadie kiad, ka jingïaleh kiwei kiwei ki kam kiba long be-aiñ. Namar shisien kawei ka sngi ha por mynmiet nga la poi shane ban wan haba la don da ki briew jong ka shnong kiba pyntip ba ki don ki briew kiba la wan ban die kiad be-aiñ ha kane ka jaka. Ka dei ka shnong jong phi baroh ki paid nongshnong jong ki lai shnong. Ngi hap ban pyrkhat pyrdaiñ aïu ngin leh ba ngin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Namar ngi tip ba ka wah Umïew kaba tuid na kine ki lai shnong ba phi ïakam la u pud u sam la jong. Hynrei ka long kaei kaei ka jingkyrkhu kaba kordor eh ïa phi ki paid nongshong shnong jong kine ki lai shnong. Haba kane ka um kyrkhu, um kyrtang ba la ai da U Blei Nongbuh Nongthaw ban tuid na ka jaka jong phi ba phin ïoh ban pyndonkam ha ki bynta kiba pher bapher. Bad ha kajuh ka por ka um ka dei kaba kyrpang na bynta u briew bad na ka bynta ka mariang. Haba don ka um, wat ka jaka ruh ka sboh. Bad haba don ka um, haba phi sum phi sait, phi sngew peit mat, phi sngew shait, phi sngew khlaiñ. Namar ka dei ka um ksiar, um rupa kaba la buh da U Blei Nongbuh Nongthaw bad naduh ki longshuwa manshuwa jong phi. Baroh ki nongshong shnong na baroh lai tylli ki shnong bad kumjuh na ki shnong kiba para marjan kiba phi la kloi ban ïadon lang bad ngi lyngba jong kane ka program ha kane ka step kaba mynta. Te haba ïadei bad kane ka program, ka jingpynlong ka jong ngi kane ka program kane ka step ka long hadien ba ngi la ïoh ïa ka order na ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District, hadien ka jingwan katu ka section 144, na ka bynta ka jingkhang ban sait kali ban theh ñiut pathar hapoh jong kane ka wah Umïew. Kumta lyngba jong ki snem kiba la leit noh, naduh ki por kiba u snem 2022 kaba ngi ïoh ban pynlong ïa ka program na ka bynta ka jingpynkhuid ïa kane ka wah Umïew. Te hynrei kumta na ka por sha ka por hadien ba ngi la ïaksaid, ka la long kaba ym shngaiñ shuh ïa kane ka wah Umïew, namar ki don shibun ki briew kiba wan na ka bynta ban leh beiñ ïa kane ka wah Umïew. Ki wan ban theh ñiut. Ki don ki trok, ki dumper kiba wan shiteng miet. Haba ki wan ha kane ka jaka sait kali, ki wan ruh ban theh ïa ki ñiut kiba wan kit na kylleng ki jaka. Te na kata ka daw hadien ba ngi la ïoh ban ïawad ban ïa pynlong ka jingthwet, hynrei ngim shym lah ïa ka ban shem. Namar ha ka por shiteng synñia ki wan ka ban leh ïa kata ka kam. Te dei na kata ka daw hadien ba ngi la ïoh ban ïa shong pyrkhat na baroh lai tylli ki shnong, kumno ba ngin ïoh ban rat dyngkhong ïa kane ka jingwan leh beiñ ka jong ki briew kiba shim kabu na ka bynta ban pynjaboh ïa ka mei mariang bad khamtam ïa kane ka wah Umïew. Namar kumba ngi ïoh jingtip ki don kumba 5 lak, 5 lak tam ki briew kiba ïoh ban bam na kane ka wah Umïew. Te kumta kam long shuh ka jingshngaiñ na ka bynta ki para mynsiem, ki para marjan marpar, ki para ri ki jong ngi kiba pyndonkam ïa kane ka wah Umïew. Te kumta ka la long kaba kongsan, kaba donkam tam na ka bynta jong ngi ba ngin sumar khuid ïa ki sawdong sawkun, ïa ka mei mariang, khamtam ïa kine ki area kiba hap hapoh kane ka wah Umïew, kane ka catchment area kaba hap kane ka wah Umïew. Ka long kaba donkam na ka bynta jong ngi ban sumar khuid. Te kumba long mynta da ngi peit ka long shisha kaba isaid met. Haba ki don ruh ki nongshong shnong, kam dei than tang ki nongshong shnong, kine ki thaiñ kiba para marjan kiba kham jngai nangne ruh, kiba wan pyndonkam ïa kane ka wah kum ha kaban sait jaiñ. Hadien ba ki wan, ki wan ban bret ïa ki jakhlia naduh ki plastik, ki Huggies, ki plastik sabon bad kumta ter ter, ka long shisha kaba isaid met ban peit. Te na kata ka daw na ka liang jong ngi baroh lai tylli ki shnong, ngi ïoh ban pyndonkam ban khot ïa kane ka jingïalang kaba kyrpang mynta ka step, ka long ba ngin, kumba ngi la ïoh sngew ruh ba ki don kine ki media ban pynsaphriang ha ki social media, ba ngin tip ba ngi khot kyrpad ïa baroh ki para shnong para thaw, ki para ri ki jong ngi ba ngin don kata ka mynsiem ban ïatreilang na ka bynta ban wanrah ïa ka khuid ka suba, ka bit ka biang lang ha ka imlang sahlang, kumjuh ruh ha ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi hi baroh kawei. Te kumta kaba kongsan hi ka long ba ngi ïoh ban pynlong ïa kane ka jingïalang na ka bynta jong baroh lai tylli ki shnong, khamtam dang mynhynne u bnai ba la leit noh, ngi ïoh ban bat ïa ki briew kiba wan ruh ban leh ki kam ba long be-aiñ, kum kaba ki die ki kiad be-aiñ hapoh kane ka jaka. Te kumta kam long shuh kaba shngaiñ na ka bynta jong ka shnong ka thaw jong ngi ki imlang sahlang. Te kaba donkam ka long ba ïa phi baroh ki para shnong, naduh ki samla, ki longkmie bad ki longkpa, ba phin ai ka jingtreilang bad ngi ki lai shnong, khnang ba ngin lah ban rat dyngkhong ïa kane ka kam. Ba ngin ym shah shuh, kumba la ïoh ka order na ka DC office, ba ngin ym shah shuh ban sait kali hapoh jong kane ka jaka. Namar ba ki dang wanrah shibun ki jingsniew kiba laiphew rukom hapoh kane ka jaka. Naduh ki jingdih ïa ki kiad, ki jingdie kiad be-aiñ, ki jingdie ki drugs, ba kumta ruh ter ter kiwei pat ki jingdih pynbuaid kiba wanrah ka jingbym shngaiñ shuh ïa ki imlang sahlang naduh ki hep ki barit. Te kumta khamtam ba ngi ong ba kane ka um ka long ba pyndonkam na ka bynta ban bam ban dih, te ngi donkam ban sumar khuid ïa ka.